Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ne ka seng HITO, Ri Bhoi District, ka la pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka HITO Umsning Area. Ki nongkitkam jong ka HITO Umsning Area kiba la shah pynskhem ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa u President u Bah Elvis Kyrsian, Vice President u Bah Johnny Kylla, Secretary u Bah Banpynshai Umbah, lem bad kiwei pat ki nongkitkam. La pynskhem ïa kine ki nongkitkam da u Organizing Secretary ka Central Body u Bah Kyrshan Kharnaior, ha kaba la ïadon lang ruh u President ka Ri Bhoi bad kiwei pat ki nongkitkam. Nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular. Ba ngan kohnguh bad ud rynti. Ba ngan kohnguh bad ud rynti. Ïa ka riti treikam jong ka HITO. Ïa ka riti treikam jong ka HITO. Kumba la seng bad la suit la shor. Kumba la seng bad la suit la shor. Ïa ka. Ïa ka. Bad ngan trei. Bad ngan trei. Na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri. Nga sngew sarong ban shakri. Ïa ka ri bad ki paradoh parasnam. Ïa ka ri bad ki paradoh parasnam. Bad nga kloi ban aiti lut. Bad nga kloi ban aiti lut. Wat lada dei ban ïaid lyngba shispah shah. Wat lada dei ban ïaid lyngba shispah shah. Ka jingshitom. Ka jingshitom. Nangta ka jingmynñiaw. Ne jingbabe. Ne jingbabe. Nga long uba kloi. Nga long uba kloi. Ban ïapeiñ. Ban ïapeiñ. Wat ïa la ka jingim. Wat ïa la ka jingim. Na ka bynta ka daw ba. Na ka bynta ka daw ba. Ba ka HITO ka ïeng. Ba ka HITO ka ïeng. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Kan ym kut lane kut noh. Kan ym kut lane kut noh. Dei dei namar jong ka. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Pynphla ïa la ka jingim namar ka ri. Pynphla ïa la ka jingim namar ka ri. Ka jinglaitluid. Ka jinglaitluid. Ka hok. Bad ka jingshakri. Bad ka jingshakri.